Uba Roy Kuparsan Ram Chairman ka Confederation of Meghalaya Social Organisation Komso baru President ka Hinyao Trap Youth Council HYC ulaang. Bakum ka organisation hi kala jilap ban yoi yakinya kular bat jilar jong ka National People's Party NPP kabalam khmat da ka sarkar MDA 2 mentala prasnam bat kala day kapor ban pen I dakikam. Habakan thoy ya kejingkran ukonrat kies sang ma menteri rang ba ka jela ublaong ba ka sarkar kan sim khiab bat ka NPP kan weng ya kejing ya kendo jing e bat ki not schedule tribe ki riolom garo uba Roy Kuparsan Ram ulaong ba ka NPP prasnam kala lam khmat ya ka sarkar bat lam khmat ru ha Garo Hills Autonomous District Council henry kilale ayu brosh katta Ulaong bagajing kan at snam hari lom garo kanam jia lada ka NPP ka sim khia ya ka jingsngo ki riu lom garo ba omdei ban ailat ya ki bamdei riu lom ban yo isim banta ni ya khun yak election MDC sha GHADC Shu uniu noilam ulaong bagi riu lom garo la ni ki achek kilangnya la kadang ya ka sarkar bat ki NPP bat lada ki snowdon ka mon banyada ya ka riti dostur ka hok bat khendo ki achek kumta ka riban pen I da ki kam shu ban jelar ngipen pau ya kajing penrem ya ka seng NPP kumju re ka sarkar ka ba le sting ka bala le klem patiau ya khamtam kini kijing duna ka baidei bat kajing yo lat jong kibriu ki bomde ki trai muluk aka election cha ka GCDC jinlada ba ka sarkar po kajing alam jo ka NPP kala shim ya kilat kilinti hakini ki prakli kisnam ki ba maki ki don ka bor ban yalam ya ka sarkar kum juru ban yalam ya ka executive committee hangte po GCDC kanum ja hadu ni uput ba kinmi kijing kulma kijing snam kijing shong siir kijing penjot ya ki jing don jing em bat kum juru ka jing pelong khamtam ya ki trai muluk ka po Garo Hills ki bade na ka jai ban Garo bakin mat ya kini kijing ka baki ki mat hakum kani ka por ka bamanta nakaliang jong ka komso ngisngo ban penrem ya kani kijing kensting jong ka sarkar kabalaya lam da ka NPP but ban chupen pau tang da ka ktien ban ong ba ka NPP la ni ka sarkar kan sapen bet ya kani kijing bakala la ni kan sapen dap ya kani kijing duna kum juru ban ong ba ka NPP kan sapen bet la ni kan sa le ke bodon kam na ka benta ban penyak bet ya rinti bat ban penyo ya kata kajing krang jing angnut jong trai muluk hang tia po Garo Hills ni so bakini gidei tangki kentien ki banshu pen thame ki banshu pen bet ya ki nong shong snong ya ki trai muluk ki badan hang tia po Garo Hills kai ka bangi ngi kwa na kaliang jong komsu kalong ba nila that nila ajlab banshu sngap tangi ki kentien jing kular jong ki noilam la kalong joko seng NPP la kalong joko sarkar ibaro kawai kapor kala dei ya ka NPP bat kumjuru ya ka sarkar ba kan pen I dekikam lada ka NPP la ne ka sarkar po ka jingalam joko NPP kaburom sisa ya kata ka jinglong ba kerpang ya ka ba ki trai muluk hang ni po ka jelam ga halia la ayengi ya ki autonomous district council kamut kini ki council ya ki bala buk nang na kabantaban penne pensa ban yada ya ka hoklong trai ga jongi la kalong khndo ka siap la kalong ha ka rukombat ya ka riti ga dostur ga jongi la dagi ken ko re ga ni jonglong makarpang ga jongi kide ban pen ino da ka kam kimdei ban chu penbit tang da ki kentien ban ong bangin sale ya ka bodon kam la ne ka kani ka parti la ne ka sarkar kan sa penbet ya kita kijing bakala ngilai I ki pratli kisnam ba fila don ka bor fim la le ngi kwa banang ni sakmat fidei ban pen ino da ki kam namar kani ka jing ka baki achek la ni ki Garo ya kendu apo Garo Hills kadi ka ba khta ya ka hok long trai ga jongki halor ka khndo ko siap ka ba kata ya ka hok long trai ka jongki ha ka sanhima sima hangte girilum Garo ti ngingim kwa shu ban yo I tang da ki kentien ki baki kini ki nongelam kin keren ngi kwa ban yo I no da ka kam bat nakaliang jong komso ngi keren da ka basai ba kapor kan poi baladang kini ki nongelam ki shumlin la ni ki shu penbit ki bri tang da ki kentien ki jong ki kajing ya sha jong ki trai muluk ru kala ban kun bat anda kata kajing ya sha ka jong ki kala kun ki trai muluk kin sa pen ipan ya kata kabor ke baki hidon ban penting kena bakum ki trai muluk ngide menlong ki trai halor ka khndo ko siam ngide menlong mangi ki trai ki ban rai ya ka san hima sima ka jongi ginde mangi ki trai ki ban rai
ya ka hok kumnu ngin bat ya khando ka syap kumnu ngin bat ya la ka jong kariti ka dostur bat ya ka jinglong bakerpang ka jongi kum ki trai mulung ti ngim kwa ba ki noelam ki jongi la ka long ki noelam jong ka seng NPP la ka long ki noelam ki badon hak sorkar ki chupen bi yang ki trai mulung trai mulung ring ni kwa ka mong bakin pen I ka kam bat ni khmet lenti ba kum ba fikran ba pin sa penbet yang ni kam ni kwa ru ba ka kam constant namar kum ba ka long hi la da kani ka kam omla ban penbet kala ban yalam penban syaka syeki ki bala ban kata ya ka syong san hapo rilum hapo Garu Hills bat kabala pat banwan ra ru khamtam ya kajing kata ya bat kajing dunong ya ki trai muluk bat kabala banwan ra khamtam bakin trai muluk hapo Garu Hills kin kelalong kita girit pat halaka jong gari halaka jong zakati kajing kerpat kajing dawa kajongi naka sorkar kabay ya kabalaya lam naka NPP kalong ba kadai ban pen state ban penbet ya kanai kam kenang ba kini kijing bakla kibala bakla mentari ki pautri kisnam kin bet no nang ni syakmat bat kenang ba kata ka autonomy lani kajing lai luat jong ka GHDC kabadai hok bakan yo kajing lai luat ba kenang bakal na ban snai ki adam ta kajing bahajing miat jong ki trai muluk kan ne kum ba kadai ban ne kat kum kajing pen kubor ya karam ba kasik schedule bat ki acik lani ki garu kin yo yak hok ban long try halo kajong ki khando ki siap hala kajong kari kemuluk kajong ki habatin pej bahagi ki syap ka syap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka syap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya